leh jied ïa ka kane ka jingngeit Khristan. I daw to ka jingpyllaitluid ïong ka ïa ka jingim ïong nga ym toh da iwei ki. Pyllaitluid ko na kiba bun ki bynta ka jingim. Nuksa. Mutdur lym toh nga u Khristan, mutdur nga u niamtre. Dem de manda ïoh ïap mynshuwa lane wa accident wa takhuh sha kari sha surok te nga ym ïoh rap. Lada rap leh, leh ban sha ïung, hap kñia hap khriam mo ïoh u khuid katu ka mynsiem mynshuwa. Ïoh u ïut ko na ka jingim ïong nga lane ka jingim ka ïung ka sem ïong i. Hynrei mynta man Khristan lait ïa kita ruh. Mynta man Khristan hikai u Jisu kumne ne. Ong, mynta ïoh phi u bru u ïap mynshuwa surok, rap ïa u. Ham ïeh ïa u kam kitu ki Lebi kiwa lai jingïaseng. Ham ïeh ïa u kam kitu ki lyngdoh kiwa ïa beh u lai jingïaseng. Te ïoh ki bru da ïap, da jan ïap surok la ïeh ïa u. Ong ham man kam tu. Ong man kam u nong Samaria uba bha, u rap ïa utu u bru cha u hap ha ka mynshuwa pyrdi surok. Hikai u Jisu kumte. Te nga ïoh kumne ne, ïoh lah ite, ïoh lah u ïarap o ïa u lok uwa chah dat chah bom lane uwa takhuh ha surok lane la toh skuti ka bike ka wan kari leh, mane ïa takhuh itu te. Te hiar te leh rap u ban u ïap u pli te. Ne ba ka ïung sem u leh daw kmen ki bo te smat u rap te smat poi hospital mut phi. Daw im utu lok no, lane katu ka lok. Mane im ki daw kmen ki daw leh daw burom ki phi waroh jingim. Eru ong te wa kwah burom ne se. Te hynrei tip ba phi ka mon sñiaw kitu ki ïung sem. Ma da bin phi rap nga ïoh tang ite leh nga ïoh suk ïa kane ka niam Khristan a phi. Mutdur nga toh u niamtre nong saja kamte. Mem ong pyrem ïa niamtre, te hynrei phi chong pyrkhat ïa kamni ne, men nga toh Khristan, te mut klam na liang Khristan. Te mutdur ïoh dang lah u man Khristan o. U lai kñia lai khriam la lait o, u thied blang la lait o, mut buri ki blang la smas ar katni. Nang ka thied blang lait phi ka leh. Ïoh save poisa. So, lait ka na te kñia khriam, lait ka na kate kate, ku jait ku sker. Da lait shu ka tang te leh. Ïoh phi nem ïoh phi mo miat dur ha. Ha jingtoh wi te bynta, miat dur ha ka jing ka niam Khristan. Ka rap ai ko. Tem tip ba kiwi kiwi ki niam, lait leh, lait na ka niam tre, bo niam Khasi, bo kiwi kiwi niam, leh em hi ko man kamte, tang ïoh tip ba ta chi i chini te man i kamte man niam tre te im rap. Bo em katni kiwa rap leh mom tip ba te, heitu hini ta, hynrei iwa ju tip toh kamte, em rap rap ki. Lane em wa ïap cha chiliang um. Lane ïap chiliang um de, leh rah ïa tu ka met ïap. Ym ye pynkap chiliang ïa tu ka met ïap cha ïung. Ym ye pynkap chiliang ïa tu ka met ïap. Wa toh em tu ka um itu. Katu ka um wa toh wa kheiñ i, ym tip ba ka mon kheiñ i, kheiñ kyntang, kheiñ kor, ym tip ka mon ñiaw ïa katu ka um, tang ym ye. Man Khristan na tor kamte, man Khristan na nong te mut, mutdur katu ka met ïap la toh, ka payu, ka diah, ka bei, ka wan wan ku ïeit, ku thoiñ ha ïung sem ïong nga te man. Cha ïung li poi ka met ko, nga sñiaw mat miat dur kamte, te ïoh phi li rah cha ïung. La toh tlep, leh la toh di thang la toh ro leh, tang poi ka met cha ïung. Man nga ïoh miat dur ha jing ka niam Khristan, hi te bynta. Te man nga than toh hu niam tre de nga kha ka bei direct ha niam Khristan de. Ym tip re ka ka mon ha ka niam Khasi ïong i. Lehse lada toh phi u niam Khasi ba phi u re u tip ïa nga chibun ba. Te phi pyrkhat kamni ne, chong te pyrkhat. I wan, i wan da toh sa u lait phi tang lait phi re. Ma di wa chong phi kamni ne, mutdur ma di man Khristan phi. Lait phi ki ma phu lait phi ki ma te, boi da lait phi ki te ma, boi da lait phi ki te ma. Ïoh phi man tor ong ïoh ïa ka la Khristan phi se. Phi pyrkhat eh, ïoh phi haduh katwan ka beauty, ka jingbahadur, ka jingmiatdur ïong ka niam Khristan. Ho ong kamte, tor ong peit cha ki Khristan, ki bru Khristan, tor. Ma bun ha ki bru Khristan, ki bru kam nga, kan thup kam ïa nga dei. Mem u im i kam hikai ka Baibl, kam hikai u Jisu i. Eru im i. Nuksa kata ka ïa tuh, i them, i buaid ka tanglang. I chi, i jooh i. Ka dih ka bam, klam sih, klam sang, i jooh i. Ka dih kiad dih um da man. I da man Khristan i leh, em hero, lait em hero. U ong dei lait ka na bun kyrhai ba lait, ko i im pli kamte. Ko dang dih dang bam, ko wa buaid tanglang da. Kamte, em hero im i kama. Ong ka Bible i. Bible er kyntu ko dih kiad. Er kyntu ko ïoh u buaid tanglang, er kyntu ko ha jingsiat kyntu ko i u dam. Kamte ka Bible, kyntu ko dam u dih u bam, dam u buaid tanglang, dam u thuh kyroi, dam u, kamte kyntu Bible i. Te boi le phi sñiaw phi man sñiaw phi hoi ko kamni te rong. Sa man ite nga i ha opinion nga sa man nga ïoh man ka jinghikai Jisu kamtu, ka Bible kamtu man ko, te man ma ye kam ka, te mut miet dur bha sa, te mut ong. Te phi wan sñiaw phi to hoi kamtu, ye phi biang hi kamni, te ne hi tu le pher re, tang ïa nga sa man. Ha jingtoh mut dur ko, na ko bun ki daw nga ïoh nang lah. U man Khristan ba ka jingpynlait luid ko ïa ka jingim ïa nga to der ko ke. Nuksa mut dur phi lait phi ka tang na ka pyrkhat. Lait phi ka tang na ka pyrkhat taro, ka pyrkhat kyrbat ïa ki lok le. Kate le ka wi ka jingsuk ïa ka jingim. Hynrei u sñiawsuk wat ki Khristan le ym lait ki ka kani. Bun Khristan ki wa da man Khristan nong. Ka pyrkhat em taro ïa ka wi, ka pyrkhat em kyrbat ïa ka wi, ka pyrkhat em thlen ïa ka wi, ka pyrkhat ri ïa kani katai, ka shuar kani ka khriam ka bla bla bla. Da suñ wi khlieh mut phi. Kata da man Khristan, er u ong ïa u bym toh Khristan. Sa u bym toh Khristan than ki pli, da man jaitbru Khasi ka da kamte ïa man ka. Than rei, ïa u da man Khristan u da toh lait. Lait re. Nga phi bun ha kani ka rukom pyrkhat kamni, pynsih ïa ka long bru man bru, pynsih ka yung sem, pynsih ka ïa ki shiphew para, pynsih ka ïa ki wajan yung jan sem. Ni daw eh ïong kani ka ngait beit. Wa em taro phi, wa em taro ki, wa em taro. Te mnut ïa psiah ïa rung ïa mih, mnut ïa bam kwai, mnut ïa dih chai, mnut ïa bam jai, mnut ïa lai ke, mnut ïa. Wa toh wa em taro ki, wa em taro phi. Waroh waroh am te pyrkhat hap. Pynsih dur ka kam jawar bai. Man na man Khristan no, ha jingsiat da pynduh pyndam u Jisu ka kata waroh. Man na man Khristan na ta lait ka kata. Te ïa nga sa man da lait ïa hynrei u sñiawsih to. Majority Khristan to ka nang kam te ïa man ko. Kam te hi im ko paidbah. Ïoh ïoh phi ka jingjot ko nto de ko ke. Ntip de kata ka kur ka kha, kata ka man, kata ka bei kha, bei man, ka pa kha, pa man, kata ka woh kha, kata ka paruit, ka nyaruit, ntip de to wa leh kani. Wa pyrkhat i wa toh wa em taro ki, wa em taro me, wa em taro pho, so ym ïoh ïa la em ka jingim ïa. Ha jingsiat man i man Khristan no da lait ki te waroh, ha jingsiat toh kam te. Da pynlait lut Jisu i ne te waroh. Tang wa em ria, em ria ngai i. I ïong i hi tu i dustur ïong i hi tu jo ngai hi tu jo im hi kam ni jo im hi kam ti kam ni jo pyrkhat i, i te hi. Sñiawsih u ong klam lada toh phi ko ki niam tre. Sñiawsih u ong ngam tu na. Wa bun ki Khristan em ruh im ngam toh im ki. Hynrei thaw man jingche ki, te er man jingche ki. Te ïa im i kam jo im i te ïa trai sniew ïa man kam te di man jingthut pynban ei. Te bun ki daw i pynman nga man Khristan. Kani de he o. I phi ma la toh di wa chem ïa ka, i kine chem ïa ka daw ka wa e ka niam Khristan no nga e, em jingeh ruh e ka. Nga toh bru pure bha. La toh ka Bible pure bha, la toh ka pure kot. Ku jait, ki jait, ki jait ki kot la nga pure bha. Ki jait niam, ki jait ïa wat la dam tip re ïa ki niam ki pher, ki pher bha. Mo nang khian hirta le jingsiat pu jok pu jam ite pure ïa ki niam ka bun jait pyrthai. Re kat ko da pure man. Chem o ïa dang katet te ïoh ka beauty ïong ka niam Khristan kah wa tam. Nang kah wa tam. Te nga re he o te mut dur le te chem o to wa em ki daw e ka no em ji e ong ki bei te bei pa man sa pher nga sa suk ha sa burom phi chi urok jingim u burom phi kam u bei pa u pynheh pynsan nga ha ni ki jingai. Te hynrei kat na he da pure da wat bniah na thoh tre thoh i the da ta chem o to. Am bia kani jingai Khristan to re u to. Ta ham sa pher nga u i no ka. Nga dam no ngai bla le ni nga la jawit wan ka niam nga em ji er ong ka bei ap. Te hynrei hanne pure jingwad bniah kat i bor u ïa. Shem o nang heh o, nang skhem, nang heh o, nang sa bud ite jingngeit Khristan. Nang heh o nang chong trei, chong khnor ite kane ka jingngeit Khristan ba ïap. Oh. So ni ka bun ki liang, i klam mudur la da klam shaphang ka jingngeit jong i Khasi. Ba leh em u pud haduh wa u mong phi leh. Ba phi ym toh em phi ym toh Khristan. Ba em pud u mong phi lane wa offend phi mo. Wa hurt kata ka conscience ka jingtip lem jong phi wa leh shisnia phi ka mut tuklar. Em ruh mut tuklar. Mut pynïoh phi chong ba semen semen phi pyrkhat ba phi kamni. Semen semen phi ïoh phi chula wan phi wa ki Khristan wa ym toh Khristan. Ka ïa jingïapher semen semen phi pyrkhat ba phi. Phi u re u tip i ïa jingduh nong, i ïa jingïoh nong. I ïa ïoh nong phi ha kane ka niam jong phi, i ïa duh nong phi ha kane ka niam phi. Phi ïoh ba phi i ïa duh nong lada ha kata ka niam, i ïa ïoh nong ha kata ka niam. Ngam ju toh, ju em u toh u niam trei. So ngam tip ha. Mudur phi ka bun ki bynta mana ïap am tu na hospital. Ki di hospital liban shi ïung. Ïa tu ka met ïap, da ïap tu met hospital. Te ha man la ka wi pa ka wi ka um. Mo, ym tip u roh mo ym toh mo tang wa ju bna ju tip u toh em kan te. Ki wa ha ïung sem, ki wa mana ïap te hap ki sangeh ha man la ïing keiñ. Tem te em i wa leh ki se yir yir eh. Te wa toh wa kam te kam te. Ngam than tip ka mon ngai ki phi than bo leh wa tip wa re. Te ïoh mana man Khristan nang lai ki te leh. Mana man Khristan te man suk jai ne. Mudur o ïa tu ka met te na hospital kit te sha ïung eh. Em re ka te ki jinit ki jinat, em re ka te ka pynlut pynsep ni tu, em re ka te ka pakhot ka pakhang ka te ka em re leh. I lai war suk ja thait ka jingim. Man Khristan ïoh ja thait bha. Ïa ka jingjied ïa nga ka niam Khristan. To re di wa kha ïa nga ïa Khristan nga ïa wa katnit nga ka niam Khristan to di tip ïa di war ïa di tho ïa. Sa si u ong ngam ni ne. Mbun ki Khristan u man ngam te ku tho di war. Ka ngait ba je tu. Oho ïong iu ton khlem kli khlem takit. Ba sa si lo ong ngam ni ne wa em i um toh Khristan mju kli takit phi ha tu niam ku em phi leh tip toh ka phi um toh ka mo. Toh ka mo um toh ka mo ngam ni ïa ngait. Ïa ngait ba je tip chi wan ni ra. Te teng teng de ïa puksan. Khlem logic, khlem nia, khlem nongrim, khlem argument, mem ki argument ku biang, mem ki sakhi satar sabut ku biang. Ïa nia ba tang wa toh wa i de kha i ni ne de. Khlem sabut, khlem sakhi. Toh wa toh, ti wa toh wa lai ka. Tip re. Te nga semen ngam ni ne, nga man Khristan ne toh di kli ïo, di takit ïo, di wad bniah ïo, di chem ïo toh. Ïa dang kat te hi, te man em hi re, i wa ïoh, i ïoh kham beauty, ku kham ïoh suk, kham ba miat dur, ba niam Khristan. Niam Khristan ha phi ne man kham man ka nong, wanrah ka paradise ïung sem ïong phi, wanrah ka ïa ka Ha u paradise mut wanrah ïa ka bneng, ka jingsuk. Ha ka ïung sem phi wanrah ïa ka beauty, ka jingitynnad, wanrah ïa ka burom, ka wam ïa di ba bata ïung sem. Ha ka imlang sahlang, mut phi ka jingburom, ka jingkyntu kyrdan ïa ka kynthai, ka jingburom ïa ka kynthai, mut phi ka jingñiaw kor ïa ka ïung ka sem, mut phi nadong chadong. Ka niam Khristan to. Ka beauty ïong ka em thylliej dei ruh batai. Ne de heh o kani, te toh her, toh der ding ngai man Khristan kani biaw san heh o na ïung Khristan. Ngai di chem. Ngai ïa toh di ïoh, wa toh ni toh, wa toh. Te ïoh ja thait jai na niam Khristan. Em jingngait ki wa kam ni ne, ki wa da man Khristan ni te le, se tang wa kat wa da ïa ki rim wa ja, i por rim wa ja kam ni ne. Mana bia u khon o. Mudur u khon o bia. Lane ka khon o. Te kam ni ne to nga bia, ka bei o. Ha ka sngi bia nga ïoh ka ruh wan. Mudur ka la ïa thoh o wa ka wi ka bru cha ka wi tuan ka chnong. Te kata ka bei nong ïoh ka ruh wan ïoh wa nga tu ka sngi ïa thoh. Em ki bru pyrkhat am te sa, ym tip o niam tre ka mon man ko, te re wat ki niam Khristan ïa le nong, em ki pyrkhat kam ni. Ha ka sngi ku kmen tam u khon. Ar tylli ki sngi ki wow pait ki paidbah phi. Wan ki paidbah ïa lang ko ïa bam ja bam ïa ha ïung ïong phi, na bynta ïong phi. Ar tylli ki event. Ka wi dok sngi ïap phi, ka wi dok sngi bia phi. Ka sngi bia phi khut i khut, ka sngi ïap phi bor khut pynban wan. Ar tylli de ki sngi u khraw tam ka jingim phi. Ka wi to ka sngi bia phi, ka wi to ka sngi ïap phi. Te mutdur phi ka sngi ïap, hoi wan ka bei, hoi em lang ka bei. Ha ka sngi ko kmen, ka sngi sñiawsih, hoi em ka bei. Ha ka sngi ko kmen, hor em ka bei ap. I niam ïa kai te. Bo le phi sñiaw phi hoi kam te, se er pyrem phi. Ïong sñiaw phi hoi kam te. Te phi dang embrace ka kam te, dang man kam te. Ta ïa nga semen ïa toh doh ka te. Nga me ïoh ong mut ma bia, sngi bia te mon ka bei u pa waroh mut. Da ka man kiwi kiwi ho su dam ki, tang ka bei u pa ma ho dam. La ki woh ki ma waroh ho dam ki. Tang ïa da ka bei u dam. Mutdur wa toh di niam se. Te ka bia la ho dam ko. Hynrei lada toh un chibu er maya ka bei nga. Wa er maya ka nga da, wa em i da wa na toh wa thut ko ïa nga la ne, ong bai wa mem maya chingten em maya ka bei nga. Te er wan ko ite la di bi se ïong wan ka te no. Tang toh ri ni, toh ri ka niam bi ka te. Te ïong maya nga te kam toh ka niam te i dam ka wan hoi se. Te la ka semen le le se. Em ru pher. Hynrei ïa klam toh ka niam. Wat da wat di ku toh Khristan kam te man ïa. Hor wan ka bei. Em ki chnong ku man kam te, em ki yung ki sem ku man kam te, em toh ro ka chnong, em toh ki, em wat da ki wan Khristan la kani ka balang, hynrei em man ki aiñ yung yong ki wen. Em ki yung ki wa ong hoi kam te, em ki yung ong hoi kam te ne. Em ka kur ong kam te hoi hi, em ka kur ong kam te hoi. So lai ite da la ka jar jar ka te ka rukom pyrkhat. Ïa klam to amni ne se. Nga to Khristan klam ïa ki jingman Khristan ïa ka niam Khristan. Mana je bor Jisu nong lok. Em der kai te wa er hoi wan ka bei. Em re. Ha jingskhiat ka bei to wa khmat tam, u pa to wa khmat tam. To roi te le. Te nga ïoh mut mana psiah ha niam Khristan ïoh da lait ki te te. Ka te ka ngait beit ka ngait khlo da lait ka te. Ham sñiaw pher. Klam kam te. Ha nga ïoh to jingbeit, ha nga to ïoh jingdum tliw tliw. Ha nga semen se, da phin ne ïong wa ïoh phi ka, wa to hoi phi da phi leh chna video se, da klam ong hoi ba ki kam ni. Phi leh chna video hi. Tang ïa ni to ka channel ïong nga, da i klam ka ranga ïong. So, wat lada man Khristan leh sñiaw kam te man ap. Nang bun ha ki wa ïa man kam te. Te nga ïoh mut em ka beauty, em ka jingitynnad man wan lang ka bei. Ïoh em ka burom, kum em thylliej batai man wan lang ka bei u pa u nga u synran ki nga sta. To hrui te. Da em chuh chuh i wa sñiaw sñiaw kmie chuh phi. I wa man da bia, lane bia ka khon ka diah ïa nga kynthai mo. Lane bia o da nga ne. Wow chiduh ïa nga, wow la lithuh ïa ka, tu ka bride ïa nga, ka kurim ïa nga, wow chi yung mane, wow la, wow la chi yung mane. Ym toh du pa chiduh nga, u ma lane wow chiduh nga. Er hi kai ka Bible i kam te u ma wow chiduh, jingsir pa chiduh. Nga klam kam ni klam ka lum waroh, toh klam ïa ka niam tre, niam ka si, klam ba ïa ki jaitbynriew Khasi, kan Khristan bad bym dei Khristan. Erong ka Bible ïa u khon dei ban chiduh da u kñi. Ha jingshet ka jinghikai niam Khasi ïong i wa ong ite. To du kñi lane du man. Te phi leh hikai kam te, wa to u pa er to u tre u khlieh ïong du ka yung. Ka niam Khasi hikai ka to u pa, to u nong ei khon ïa du ka yung, u nong ei symbe ïa du ka yung, u nong pyndap ïa du ka yung sem. Um to u tre ïong katu ka yung. Ki tre ïong tu ka yung to katu kynthai, ki tre ïong tu ka yung to ki ma ki woh, ki pynlai ki spah ka phaw, khyndaw ka shyiap ïong katu ka bru, ïong katu ka yung, to nga u ma woh ïong ka. So me u pa ïong kini ki khon, me to u khon ki bru eh. So haduh u man bia ka khon me, to me u chiduh ka, man bia ka khon me nong to nga u ma chiduh ka na ba. Ini ka kur i, me i to re kur me i. Me wi hu kur me. So me ym ïoh man khlieh ni ka yung. Ite daw ym ïoh u pa u chiduh ïa ka khon, ite daw ym ïoh u pa u chiduh ïa u khon nang sni bia. Re man man Khristan nang to der kam te man Khristan da lai. Ïa kate ka kur man, man ne kur u pa chawi, man ne kur ka bei chawi, ki khon, kam ni ka leh so hoi ko. Tang at least ki jingman khlieh ïong u pa to ïoh. Bad ïa tu khon wa kha, to u khon ïong tu pa. Ha ka niam Khristan ne kai i kam ni ku wa to ha jingshet du pa u chiduh. Te phi ka mon wat ha ka niam Jiw hi ai le, sngewsuk niam Jiw. Manda ha ka niam Jiw kam ni na, manda heh tu khon da mut ïa bia noh. Te phi chwa u bia nong, u la liwan, manda dep la ïachem u katu ka bru, tu ka kynthai sha yung yong ka, dem te te. Phet liwan u sha yung, manda liwan sha yung u khana ïa u pa kam te ne te ïa u pynkhreh kamra u, shisnem at least pynkhreh kamra u, na bynta yong ka. Manda wan ka u bud ka u ne ba ha ka jaitbynriew Jiw toh ka kynthai bud u shynrang. So manda wan ka u shynrang te man at least da ïoh kamra ne da ïoh ka yung i khian i doi de ka u man yong ki. Tang u shna syndah i yung yong u pa yong u. Lada ïa u shna da u, shna da u lum pu ïa u toh u pa u shna ïa u. Tang wa man, me manda li thoh me nga ne bru, ïoh ko chong, ïoh yung ko yong ka hai, wa me u ka chong. So, manda la li buh ki sta nong, u pa u ïa. U pa u ïa. U pa man u khleh, manda li thoh ka tu ka, ta ïa u pa ta, kam te ter ter. Te lymtoh kam te ai le, lymtoh ka, mudur lymtoh niam Jiw kam te le, boi pynchong nong rim re ka niam Jiw. Hynrei ini toh iwa hikai ka niam yong i, ka niam Khristan, wa ïa u khon toh chido da u pa jingsiat. Wa mem ong ka Bible direct kam te, ha ka sngi ïathoh shongkurim dei ban ïalam ïa u khun da u kpa. Wa mem ong kam te, hynrei ka context yong ka waroh yong ka niam, yong ka jinghikai yong Jisu toh kam te, u pa u man u khleh. Ka jinghikai yong ka Bible, u pa toh u khleh yong ka yung. U pa u chido. Khadduh khadwai lymtoh da u pa le nong, lym em da u pa, lym em da u pa. Mada ka bei la hoi. Ha, da ka bei hoi ba. Da dam hoi, ïa kheiñ phi ka. Mo phi mo kha da u khon, toh rka mo kha. Phi mo pyndap, toh rka mo pyndap. Ka dang ngai ka nong i khon yong ka. I chna niam hi ni u batai u toh mem hok ka bei chido da u khon. Ku khleh te. Nga ïoh kam ni ne. Man man Khristan miat dur ha. Ka miat ka long yung long sem toh di ke. Manda toh thik te nga ong ka Bible se. Re man ni toh nong prai. Chaba sini. I niam e Khristan. I jinglong jingim ka jingngeit waroh nong toh re Khristan. I yong rim yong jah, i te i wa, i ngait beit, i ngait them, i te i kheiñ, i kheiñ ïa kani ka tai, i kheiñ ïa kani ka um, i kheiñ ïa kani ka lum ka wah, i te hi i kiri. I kheiñ ïa ni taro, ni kynbat, i skei, i thlen, ni, i te hi kheiñ. I niam, i bertuj i niam ha ba Khristan. Ka frame ha chram yung, Christ is the head of this house, u Khrist long khlieh jong kane ka ïing. I frame ite. Ka dohnud di i em re ite, ka dohnud di i prai. So ïoh man nga man Khristan nongsuk ha. Oto pynlait lut ka nga na ki liang waroh ka bor ni bynta lait ap. Da kit itu ka met ïap na hospital. Siak cha yung mut du phi. Em awri re, em re te ka ngait beit ïa kani ka du tai, em re. E lem to i ngait beit le mut du i wa man hi mo te. Bo le ha phi sñiaw phi wa man hi. Man pan ma wan phi le de sñiaw phi to wa klam bakla. Te em to i ngait beit. Te le ngait skit phi le, ngan man man Khristan da la i ki te de. La nga no, suk nga jai ne yo. Yo la suk la san jai ne. Mudur por slap, por eriong, por miet, por lyngngoh ka tat. Su hiar phi ka stu, su ka kjam ka dait ka por tlang to di ku ke. Man Khristan phi ka ta jai, su liwan jai yung. Khlem, te man, ïa dei ruh ong, lada ïa ong wa than u pyn ïa nujor, pyrchah ïa nujor, wa ka niam Khasi, wa niam Khristan na man. Kut dei hi ka re, nga la tip wa re hi ka re, phi wa than ki wa da heh, wa tip, phi wa than lehse ki wa em tu ka niam tre wa rap tip wa re ïa ju leh phi. Te re, mar ïa klam da nga la nang bun ha ka se, ta e kat te le. Ïa jied ïa ka niam Khristan. Jied wa ïoh, wa pynlait luid ka jingim yong nga, ka mi ri batai. Sa ka wi pynkut o, kam ni ne. Ïa ka niam Khristan, ha jingtoh ka jingduwai. Nong, bo le i niam Khasi te duwai, kujait, kujait, tan mut hap u leh kam te, hap u leh kam te, hap u leh kam te, ïoh pdiang u te u Blai. Ïa kata ka jingduwai, ïa, ha niam Khristan em re kata hap u leh kam te, leh kam te, ïoh pdiang u Blai niam Khristan. Duwai phi biang, ïa pdiang u Blai. Em re kata hap leh phi kata hap thaw phi kata hap tda phi kata pro, kata pro, stadium kata stimun kata spying kata sat pynkiang em re kata. Nani hap buh phi du te, hap buh phi du kata, hap buh phi du niu mo, hap buh phi du niu mo, hap buh phi du niu bam, hap buh phi du niu kek, hap buh phi du niu pylleng, hap buh phi du niu rngaw, hap buh phi du niu lada, hap buh. Em re kata. Niam Khristan, kam ni ba, kam man phi kam ni kam te hi. Sap sula, o kam ni hi da biang, pdiang u Blai. Em rkai te mut em kam sap da kane ka tupri, em kam sap da kane ka jaiñ spong, ïoh pdiang u Blai nga. Ïa ka niam Khristan hikai kamni ne. Pyn pastor, pyn rangbah balang, pyn tymmen san, pyn bru rang, pyn bru madan kam nga, kam phi. Waroh i pdiang u Blai kam man, ïa wan sha u Blai direct, em kam i re ïa ki wi wan u lai, ïa i sha u Blai. Pynah re i wan sha u Blai. Duwai kamni. Bad mynta duwai leh nong tor di formula. Ha ka niam Jiw duwai phi di formula, ha niam Islam duwai phi di formula. Lehse ka niam Khasi i leh duwai hap em hi ki di, hap em phi di ki, hap tip phi di tip kam te no duwai. Ha niam Khristan em rkai te, niam Khristan nong free phi duwai. Duwai kar em doh no phi, khana ïa u Blai, free. Na ong Jisu than mynta duwai phi, ham bun ktien kam ki Jentil. Bun ktien i juh me juh, i juh me juh ong. Mynta duwai phi, boi bun ktien re kam ki. Boi pynjlan re leh jingduwai ong Jisu. Tor di jingjlan phi, ïoh sñiaw u Blai. Ma tban ma jlan le nong u Blai. U Blai ong Khristan to. Kam te. Ma lekot ma tban le pdiang u Blai, ma jlan le pdiang u Blai. Tang wa ite jingduwai iwa pynjlan phi ïoh sñiaw ki bru, wa stad ri phi duwai ite pdiang de u Blai. Pynjlan phi ïoh ong ki bru, ta chke duwai, duwai na 15 minit bai tom. Haduh wat. Skor. Da skor, ri skor. Duwai tu ma. Chke duwai 15 minit, chke duwai 10 minit. Mut ma duwai phi ha ïung ngam te 15 10 minit hoi, sa tang mut diong, mut dur phi hapoh jingseng hapoh ïa, da program ko daw bun man. Em, man em kamar duwai tu se dia. U ïoh u ong phi wa kamni da ma dahun ne. I jingpyrkhat phi ïoh u ong ki bru ta chke ko duwai ne. Pdiang ro Blai ka da jingduwai. Ma duwai phi ka jak le. Na dohnud, ïoh em dohnud phi khana sha u Blai khaw man duwai phi na batai te. Pha duwai ki phi te da duwai te. Tor man duwai jingainguh da duwai sha u Abraham, sha u Isak, sha u Jakob, 12 ngut i khun u Jakob, da u Job, sha u David, sha u Solomon, sha u Rehoboam, sha u Jeroboam, tor kam te. Man duwai jingainguh, duwai jingainguh. Tor ka duwai ïoh dem pachna sha o haro. Pachna sha o, pachna sur, pachna dur. Jingngeit Khristan na er hikai ki i man duwai da pachna sha o kam te ne ïoh pdiang u Blai. Em kar pachna sha o phi pdiang u Blai. Jingngeit Khristan kamni ïoh ka man, kam klam kamni. Ïa phi kam klam ïa ki lok ki jor, kam klam ïa ki bei ki pa, kam klam ïa phi pra, kam te klam ïa u Blai. Tor man klam ïa ki lok tong, ka mon kani bro, chai nang phi nong, kam te man klam u Blai da. A Blai, ha kani ka por. Ka mon mi chait bha mi. Nga ngeit ba mi chait mi khlaiñ bha. Em kam ram tor ka, tor kam te. Ini klam ngam ni ïa u Blai no ïa u pachna da i, tor ni Bible ini. Duwai da. Klam ïa u Blai da pher di, oh. I pyrkhat ïa u Blai. Pyrkhat ïa ni ne, da rim ha da khlot chkuru, da khlot u, da hap klam jai ne ïoh sñiaw, di awri, di kba le, bo da khurngiet u. Bo jai jai awri le sñiaw da mut. Bo pyrspit le kam klam u ni u, ma ni le bo msang thu u, hap klam jai ne. Klam phi u Blai na kamni bet. Em formula re u duwai sha u Blai. Lehse ka niam Khasi i bo hikai ko em kam kam tu, kam tu, kam tu duwai. Ha niam Khristan em rkai te, niam Khristan man duwai phi nong klam ïa u Blai, khaw man phi. Em rkai te duwai phi san sien shi sngi. Lehse ka niam Islam em hikai phi duwai phi katte sien shi sngi, ka niam Muslim, ka niam Jiw ïa hikai kam te. Hynrei ha ka niam Khristan em rkai te katte sien shi sngi em re. Free. Free. Ka jinglaitluid ha ka niam Khristan to dir ko ki. Pynlait ja, pynja thait ka jingim nga, pynlait luid ka jingim nga haduh to put wa. Sngewbang u, sngewbang ka ap, sngewbang u im kamni. Laitluid ka jingim. Kwah duwai any moment. Wan wan por kwah duwai, ïa duwai. Wan wan por kwah rwai, rwai. Wan wan por kwah rah kti mane ïa u Blai, mane ïa u Blai. Rah kti mane ïa u Blai. Em jingeh re. Kawi ka beauty, sa kawi. Wat la dep ong phi sa kawi, e ong sa kawi. I leh miet dur kane ka niam Khristan no kamni ne. Wa jied e ka to kamni ne, ïoh phi, na ha waroh ki niam nong to. Ïa leh chitom waroh ïa u la sha u Blai, kat ïa u la ïoh u poi sha bneng. Waroh ki niam kam te, im bha, im miat phi, khadduh khadwa ïoh poi ïoh chem phi u Blai sha bneng, ïoh poi sha bneng. Waroh ki niam kam te man ki. Lem, la ïa pher i, heini hitu hitai mo, ïa rukom hikai. Hynrei in general kam te man ko. Hynrei ka niam Khristan, tor kam te, niam Khristan na to u Blai wan sha i. To dei re iwa la ku cha bneng, ha ka niam Khristan to u Blai u wan hiar shane cha khyndaw. Wei ym toh da u hiar cha khyndaw. Chong saw ha dohnud yong i. Kata toh ka niam Khristan. Mut ruh eh ka nong da i u la cha bneng tang te san poi. I jingduwai i leh tang te la o lam poi mut ruh. Impossible la da i cha bneng ne. Ha niam Khristan no khana i kamni ne. To u Blai wa wan shane cha i. Chong saw chirup i dem ne te. Chong um toh do chirup i chong hapoh yong i ro. So wanrah wa ka bneng ha dohnud yong i. Sñiaw ja thait ba i hian ba i ap thiang ba i hian ba kata ka rukom jingngeit. Kane ka jinghikai yong ka Bible kamni man u Blai wa wan cha i. Ha ki niam waroh nong i wa la i leh shitom u ku cha bneng ya leh shitom ka doh ya mi chit ya u poi cha bneng. Ha niam Khristan to ja jai chong phi ja thait ha wan u Blai ha phi. Sa su pdiang phi o. Nga ïoh miet dur ha ap kamte. Te bo phi ïoh phi er miet dur kamte. Chong phi sa kadang phi. Phi sñiaw phi bo miet dur kata di ku hi chita di mi um sa phi te te ïong sñiaw khlan phi ka te nang ku hi. Ina leh chitom hi ka pyn eh hi ka doh ïap hi ka. U ïa ku mo. Er u ong wam wa hoi ka phin sa ïong sñiaw phi hoi ka la. Tang ïa nga semen nga sñiaw la ni chong jai nda wan ru o chong nga. Ap. Kata u chong ha nga dohnud yong nga. Rah ka bneng rah ka khet yong u hini dohnud yong nga. Chong u nga chirta ap. Yon chem ka to u Blai. U rok ki Blai phi u la che u. U Blai yong nga, u Blai nga Bible o wan cha nga. Jai phi. To e ma klam ka ku de re chem ba chem biang to.